Khublei phi baroh ha ka kyrteng U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ngi ai ka burom sha U Blei baroh bad ngi khublei ïa phi iwei pa iwei baroh. Kaba ïa sngew ïa kane ka khubor, ai ba kan long ka jingsuk, kan long ka jingkmen, ai ba kan long ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingai ïeit U Blei kan dap biang ïa phi. Kane ka long ka jingpyndep, ka jingpynbna ïa ka khubor jong ka jingkmen, ka khubor jong ka jingsuk, ka khubor jong ka jinglaitluid ba kan jia ha kane ka 15 tarik ka jong u bnai August. Bad kata ka long ka jinglaitluid U Khrist. O, ngi ainguh ïa U Trai namar ka jinglaitluid ka jong U Khrist ka long kaba pyllaitluid ïa nga bad ïa phi na ka bor, na ka bor ka pop, na ka bor ka jingdum, na ka bor kata ka jingjynjar kaba nga bad phi ngi lah ban shah khum shah teh ïa ka pop. U Khrist u la wan ïa ka ban pyllaitluid. Hooid, ngin sa pynlong ïa kane ka jingïaduwai bad ka jingsam ïa kane ka khubor ha kane ka sngi, ngan ïoh ban ai bynta lem na U Khrist sha phi lang baroh kiba ïoh ban sngap, ïoh ban shahshkor bad ki ïoh ban wan ha kane ka 15 tarik ka jong u bnai August. Ngin sa pynlong ïa ka Freedom of Christ or Freedom in Christ, ka jinglaitluid kaba da U Khrist bad ka jinglaitluid kaba ha U Khrist Jisu. O, ha ka 15 tarik ha ka por 2 baje. Ngi khot sngewbha ïa phi baroh phin wan sha kane ka counseling center kaba don hapoh Jan Rural Bank hangne ha Nongstoiñ, New Nongstoiñ. Kat kiba ïohsngew, kat kiba lah ban wan, kiba don hajan, phi lah ban wan sha kane ka jingshakri lang ha ka por 2 baje. O, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. Kata ka jinglaitluid kaba ha U Khrist Jisu, kata ka jinglaitluid kaba da U Khrist Jisu bad ha U Khrist Jisu. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba wan na ka shithi kaba u Paul u thoh sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong kaba ong, ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi. Ïa ka jinglaitluid jong U Khrist la pyllait ïa ngi. Te namar kata to ïeng skhem phi, wat ai ban riam ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. Ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi. Ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa phi, la pyllait ha nga. Da U Jisu Khrist uba U Trai halor ka diengphna. Namar kata haba ngi la ïoh pdiang ïa ka jinglaitluid ka jong U Khrist, Paul u pynkynmaw biang biang ïa ki nong Galatia, to ïeng skhem phi. O, ka ktien jong U Blei ka long hynnin, mynta bad sha bymjukut, ka long kaba im. To ïeng skhem phi, bad wat ai ban riam ïa phi pat sha ka lyngkor ka jinglong mraw. Kaei ka dei ka lyngkor ka jinglong mraw? Ka dei ka pop keiñ. O, ka pop ka don la ka jong ka hukum, bad ka dei ka hukum ka pop ka long ka jingïap. Kata ka hukum ka pop ka long ka jingïap, ka wallam ïa ngi sha ka jingïap. Hynrei U Khrist u la wan ban pyllait ïa ngi na kata ka hukum jong ka jingïap. Ka jingpyllaitluid ha U Khrist, ka jingpyllaitluid da U Khrist bad ha U Khrist, ka pyllait ïa nga bad ïa phi na kata ka bor ka hukum jong ka jingïap. Ka bor ka hukum ka jingïap. Bad kata ka bor ka hukum ka pop, ka dei ka bor ka hukum ka jingïap. Namar kata ka bor, kata ka hukum jong ka jingïap, ka wallam ïa nga bad ïa phi sha ka jinglong mraw. Namar kata U Jisu Khrist uba U Trai u wan ban pyllaitluid ïa nga bad ïa phi, ïa ka ban pyllaitluid na kata ka bor ka hukum jong ka pop, kaba long ka jingïap keiñ. O, namar ka result jong ka pop, lane kata u soh jong ka, lane ka jingmih jong ka pop ka long ka jingïap. Ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Te namar kata haba ngi don ha kata ka jingkhum jong ka pop, o, ka pynlong ïa ngi sha ka jingïap keiñ. U Khrist u la wan ban pyllaitluid ïa nga bad ïa phi. Ka jinglaitluid kaba shisha kam dei ka jinglaitluid na ka pyrthei. Kam dei ka jinglaitluid na kano kano ka bor synshar ka pyrthei, nima ka jingsynshar paidbah lane ka democracy. Ka long kaba bynta kaba sngewtynnat bha, kaba ngi ngeit ba ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei ruh ha kane ka pateng bynriew ka jong ngi, ka lyngkor ri. Hynrei ka jinglaitluid kaba shisha ka dei ka jinglaitluid kaba ha U Khrist, ka jinglaitluid ïa ka mynsiem. Kam dei ka jinglaitluid tang ïa ka doh, ka jinglaitluid ïa ka mynsiem kaba lait noh na kata ka jingshah teh kynjri khamtam jong kata ka jingsynshar, jong kata ka hukum ka pop kaba long ka hukum ka jingïap. O, Khrist u la wan ban pyllait ïa nga bad ïa phi na kata ka bor jong ka hukum ka pop kaba long ka jingïap keiñ. Katno ngi dap da ka jingkmen ba ngi ïoh pdiang ïa kata ka jinglaitluid. Wan sha kane ka sngi 15 tarik. Mak lypa ïa kane ka tarik 15 tarik, kan don kata ka jingpyllaitluid ïa kita kiba sliang kiba thrang. Wan ha ka por 2 baje, hangne ha counseling center. O, ngi don ïa ka jingïaduwai, nangta ngi don ïa ka jingïaroh ka jingmane, bad ngin ai bynta ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ban ïasam shaphang ka jinglaitluid U Khrist. Khot sngewbha ïa phi, ki longkmie ki samla, ki rangbah, kat kiba thrang kiba sliang, wan sha kane ka jingïashakri lang ha ka por 2 2 baje ha ka 15 tarik u bnai August, kaba dei ka sngi jinglaitluid jong ka ri India lane ka Independence Day. Wan phin mad ïa ka jingkyrkhu, wan phin mad ïa ka jingkmen. O, ka jinglaitluid U Khrist ka dei ka jinglaitluid ha ka jingkmen, ka jinglaitluid ha ka jingsuk, ka jinglaitluid ha ka jingïeit, ka jinglaitluid ha ka jingsngewkmen ha kaba shakri ïa U Trai. Kan don ka jingkmen. Wan kiba pang, kiba swai, kiba jynjar, kiba khuslai, kiba shah teh, kiba shah khum, wan. U Khrist Jisu un pyllait luid ïa phi. Namar une u la shah 2000 snem mynshuwa. U la dep pyllait luid lypa ïa nga bad ïa phi. Bad un wan kein ban pyllait ïa nga bad ïa phi, haba nga bad phi ngin wan sha u. U Blei un kyrkhu, ngin sa ïakynduh pat ïa phi, ngin sa ïashem lyngba kine ki khubor iba lyngkot, nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. Wan, ngin sa ïakynduh ha kane ka sngi 15 tarik. Wer lut ïa ki paralok kiba ha ïing ha sem ka jong phi, kiba donkam ïa ka jingduwai, kiba donkam ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba donkam ïa ka jingpyllait luid U Khrist. Wan, U Jisu un pyllait ïa phi. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem ha kata ka sngi bad kata ka por. Namar ka burom ka jong u. Amen.